Uwei u samla rangbah uba la tip kyrteng kum u Paul Lyngdoh Mawphlang, uba shong ba sah ha Lower Lachumiere, mynta ka sngi ka 15 tarik u Jylliew u la ïoh pyllait im ïa kawei ka khun dkhot kaba la hap ha kawei ka building kaba don hajan ka ïing sah jong u. Hadien ba u la ïoh ïa katei ka dkhot, na ka liang une u samla u la leit aiti noh sha ka tnat Wildlife. Na ka liang une u samla u la kyntu ïa kiwei ba lada ki ïohi ïa kum kine ki mrad, kim dei ban shu pynïap kai, hynrei ki dei ban sumar bad aiti sha ka tnat ba dei ban peit, namar ba ki mrad ruh ki don ka hok ban im. Shu thuh hynñiat na ka liang department ki leh aïu ïa kine ki rescue? Ngi kine shim sumar shim ngi la shu ïa rah hapoh jaka ngin sumar shuwa, ngin peit sha ki doktor ki long kumno, ki khlaiñ ne em. Lada ki khlaiñ te ngi la ai bam ai ïing sa pyllait noh, lada kim khlaiñ te ngi hap buh shuwa. Ngin sumar shuwa haduh da khlaiñ. Te ngi te bynri lade nang re bynri. Te bha ba ai ka forest department kit shim khia ïa kane ka, ïa kine ki mrad ba rang mynta. Ïa kine ki dkhot. Khamtam lei ba la duh jait mynta. Te ngim kwah shuh ban pynduh jait ïa kine ki mrad mynta. Ngi khamtam ïa ki sem, ïa ki jingthaw kiba kwah hi ba la jah, kwah ban wan. Te khamtam lada dei kiwei hynrei te kaei ka jingkyntu jong phi lehse kiwei kiba ïoh ïa kine ki sim bym lah her kiba don jing. Ka jingbym doh te hynrei ba ong ban bam. Tang ki riewphla ki lah ban leh ïa kata. Ma ngi te ngi la ïap ngi la sah shane. Ngi tip te ka jingthaw la thaw U Blei pyneh naduh ynda ba ka don kata ka rukom ba ki sim ki don hok ban pan. Te khamtam ki mrad, kino kino ki mrad ruh, ym dei ruh ban bam doh. Ki dei ban shim ïa ki, ki dei ban peit, ki dei ban wanrah ïa ka jingsumar. Ngin phah sumar da la jem, shim khia ki forest department.